Hello viewers and subscribers, welcome to my YouTube channel, that is Jupiter Linked. Presiden joka North Korea, Kim Jong Un, ulas sedang penterikam tanmai yaki misail ki bashirkai. Kane karkom penterikam yaki ki misail. Kalong banyalek persyak yaki wei kiri jongka pertai. Ki badai ki nongshun jongka North Korea. Kane karkom penterikam yaki misail ki baklan bor. Kalong naduk mentau arjar arposau hadu arjar arpunriu. Bat kini ki bujlino yaki tir thma ki balarim. Kim Jong Un ulah hukum ban penbun ka jing penmi ya kitir thma ki baklan bor. Ulah ong bakane ka jing penbun ya kitir thma ki baklan bor. Kan manra ya ka jing kela ka bakrau. Banele persya ya ki nongshun. La ong bak kitir thma ki baklan bor jong ka North Korea. La shna na ka mta ban kthong ya ka nongba jong ka South Korea.